Shubor nakaslem jong Nlcn Hima. Menteri Rangba kejela Conrad kongkel sangma hagas ngitho ding jong katayo. Ulia thu ba chairman jong kawai ka kinhon le no thamai ula pendon kam de ka Facebook ban kro yiki weipan ban penyaso syagane ka kinhon. Pada kaju ka por ula ong bakini kila don jing Thmu ban Lute bat ban Pynbthei bom khnang ban penshong air yiki pat ba. Haba jubab ya ka calling attention notice balawan ra do MLA ka nongpo constituency uba Meral Bonds im halor ka khubor ka balami ho Nlcn Hima haka khat pra tari unailar arhajar arpulai u Conrad ula batai halor ka jingmi jong ka kinhon le no ya ka bala ai kerteng National Liberation Council of Nongkindong u Conrad ula ong bah ka khat re tari unailar arhajar arpulai layo pediang ya kawai ka FIR halor ka jingmi jong ka kinhon le no thamai ya ka bala tip kum ka Nlcn ulaong baga jing Thmu jong ka Nlcn kalong banyak hun persya ya ka sarkar bat ban le ya ki kambi an kum ka jing the ya ki tiarsian ban Lute ban Pynrung ya ki Dkhot bat ai jing hikai ya ki bat ban bu ya ki ketem jong ka kinhon Yaga ni ka FIR la Pynrung haka crime branch police station bat yaga jing token la khmi da DIG Eastern Range. Hapadeng jong ka jing token la yo kem yo wei khna obadang hapo khat prasnem bat shiphogut ki wei pat bat la kurup na ki babon teli ki sabut haga wei dei bat ka Nlcn haga jing token u Conrad ula ong bagitei ki bala syakem ki la pla bakalong ka ba shisha bala thau ya ka Nlcn bala thungru yo chairman u commander-in-chief acting general secretary finance secretary but ki area commander ha East Jantia Hills West Jantia Hills Riwar area but ka West Khasi Hills shishuriya tho bo chairman ka Nlcn ulaong baya ka kerteng Nlcn la shimna ka Nyotrep National Liberation Council but ya ka kintin Nongkindong labu khnang ban penpau ya ka jing duna ka jing shngan bat ka roi ka keu ha ki thain Nongkindong khamtam ha ki jaka khaput nalor kata u Conrad ula ong ba u chairman ka Nlcn ula kam bala thau ya gani ka kinhon nadu ka khat santrik unailor arhajar arpoar hinrei namar ka jing duna kinong krishan bat ka jing duna pisa kumta ula habban sange no shwa hinrei ha ki benai ki babut ke jingkwa banyada ya ke jat benreu henyo trap kala ke imbiang bat namar kata uteu chairman ula thau biang ya ke Nlcn hakabas dang jong snem arajar arpulai da ka Pynrung Dkhot Lyngba ki rensan social media u Conrad ula ong ba Lyngba ka Facebook uteu chairman ke Nlcn ula khro ya ki babon kinong pendon kam FB da ka Pynbthei ya ka thong jong ke Nlcn bakin thop ya ka jingdawa ban yo ya ka jela henyo trap bat ban Pynbthei ya ki pat ba ka jat benreu henyo trap uteu chairman ulala ru ban penko ngu ya ki breu bakin penyaso sya ka Nlcn bat ulakula ru bakin yo jing hikai ban the di ki tiar siat bat ban don kti hakikam Lute nalor kata ki Dkhot ka Nlcn kila yo jing tip no chairman ba ulia keren bat ki Dkhot ki seng le no ha north east halor ki mat kum pe jing the ki tiar siat bat ban ai jing hikai ki Dkhot nakaliang ka Nlcn pat kan haban ai jakari harilom khasi bat jantia ki Dkhot ki seng le no na ki wei pat ki benta jong ka north east u Conrad ula ong bakat kum ka jingya tho jong chairman ka Nlcn ka jingya ki ha Manipur bat ki jing e ba ya kendo de ki seng le no ha north east kala pinpulam no ya ka jing Thmu ban the tiar siat bat ban sha hikai namar kata uteu chairman bat ki Dkhot kila don sa ka wei pat ka jing Thmu bat kata kalong ban Lute bat ban Pynbthei bom kum shibenta ban Pynbthei ya ka jingmi jong ka Nlcn bat kum juru ban penshong eri ki pat ba Henry u Conrad ula ong nakadaw baki pulit kila kloy ki jing Thmu jong ka Nlcn kila pulam no u menteri Rangba ula pentip ru baka jing tokit halor kani karang yai shakman khnang ban lap shishu yaki jing shisha